kwah ban pynkynmaw hangne, kynmaw bha u Bah Ransom, nga la duh nong ma nga. Phi tip u 2013, u Bah Ransom ju thiah. Shathie sha Nongshken, ha Pynursla constituency. Kaba ar, 2018 ruh um ju thiah. U trei shitom na bynta jong nga. Mynta 23 u ïaleh hi nangne. Phi hap wat ïarap lem ma phi ïa nga. Namar u ym wan shuh. U bun kam shane. Peit shane nga shu thuh ïa phi kawei. Nga shu kren ïa phi shaphang ka jinglong ka jingman ïa ka ïing ka sem jong Bah Ransom. Ka ngeit kam ngeit ka shong ha phi. Hynrei nga dei u MLA nangtei na ka thaiñ Ri War. Nga tip bha ïa ka longïing longsem. Naduh khlieh haduh kjat. Bad u dei u rangtyrwa uba phi dei ban shaniah. Kata ka dei ka certificate kaba nga ai. Ïoh phi bakla jied ïa ka duplicate. Ki khun samla jong ngi mynta teng teng ki kham ibang ïa ki duplicate. Balei? Namar ba ka powder, ka lipstick, thaba lain lain. Pyrkhat beit ba kata te kan ïalam sha bneng. Tip ma ka dohnud kaba pun shapoh ka dei ka design kaba sniew. Nga shu kwah ban ong da kata. Na kata ka daw nga da pynlait khnang ïa ka por ban ïa don bynta bad phi kum ki nongkitkam jong ka party. Naduh ki khun samla, ki longkmie, ki riew rangbah nga ïohi hangne, nga i don ka jingshngaiñ bad i don ka jingkyrmen. Te sngewbha ïa trei shitom lang. Ngi na ka liang ka party nga shu kwah ban ong ïa phi tang kawei. Ngim don por ban ïa beiñ briew. Bad ngim dei hok hi ruh, ngim don hok hi ruh ban ïa kdew kti ïano ïano. Namar u briew tu briew hi, ngi don ka jingbakla. Tang ba haba don ka jingbakla, ngi dei ban pynbeit ïa ka. Nga trai dei kata ka nongrim kaba ngi na ka liang jong ka party. Ban ngi don hangne ngan ïathuh ïa phi ban shakri ïa ka jylla. Ngi don hangne ban shakri ïa ki rit paid jong ka North East. Bad ngi don ruh hangne ban shakri ïa ki rit paid jong ka ri India. Kata ka dei ka constitution jong ka party ka jong ngi. Kaba lehse phi lah ban ym pat tip, lada phi kwah nga kyrpad ïa i Bah Ransom ba in sngewbha ban pynïoh ïa kane ka constitution jong ka party ka jong ngi. Namar hangne ki don ki riew rangbah, ki riew saiñdur, ki longkmie, ki samla, kiba stad, kiba nang, kiba tip bad kiba shemphang. Te nga sngew ban ong ba phi donkam ban da peit shuh shuh ïa ki nongrim jong ka party NPP. Kiba dang bun kiban rung sha ka party jong ngi nangne shakhmat. Te ngam ïathuh lypa, ka kot khubor ka sa pyntip. Balei? Namar ba ki ïohi ïa ka nongrim. Bad ngi donkam ruh ïa ki riew saiñdur kiba ïohi jngai bad ki briew kiba tip briew kiba tip Blei. Kata ruh dei ka nongrim jong ka party jong ngi. Ngi kwah namar kata ban shakri ïa ka jylla ka jong ngi katkum ka jingïalam jong utei u nongbuh u nongthaw. Ka jingshah kren ka bym long shuh ban ïakren. Ka dur u Bah Prestone ym long shuh ban ïakren. Ka tmaiñ ka tngoh ka bym long shuh ban ïakren. Hynrei nga ong ïa phi, katba phi nang kren beiñ, kata ka jingkyrkhu ka nang wan. Te nga kwah ban kyrpad kyrpon ïa phi baroh ki nongshong shnong hangne. To ïatreilang bad i Bah Ransom. To ïatreilang bad ki nongkitkam jong ka party ka jong ngi hangne. Bad ma ngi ki nongïalam, ba ha khlieh duh jong ka party ruh ngi ïa don bynta bad phi ryngkat.